Kublai pi baru gidingilongi kubor bam tagasngi. Ka Meghalaya Revival and Healing Festival arhajar arpnriu kalapoi shaka jingkut hagasni thoding. Hading Jabini Ground Bhoirambong Ri-Bhoi District. Ringkat baka jingwan jingya shimbenta paidbah kaba parat iwei pon not pralak ngud hagasngi bakaddu. Habakren haga jingyalang Apostle Ankit Sajuan Pastor jangka Family of Lord Jesus Church New Delhi loong. Ba ka jingpen im thamai kam kut tang ha ka jingyalang rekas dang haba ki pat ba ki phai sha ka jingya duai jingya tli ba ka jing im ka bahong ya gani ka jingyalang sausngi na do ka arpnyau trik hadu ka life hotrik u ka lalingkon ka pelong da The Gatekeepers Meghalaya chapter kabla lumlang yaki riungen ne ki denomination Kristan ba pher na Ri-Bhoi Shilong bar ki weipat ki benta jong ga jala bar ka than sha te lammingi ha ka jingyalang kaladon ki por jingyaro bat jingya duai manna kasngi bat bon ki nongwan ki la phla ye ka jingyo jingkermen thamai jingya penslur bat jingya kala jingim lingba ka jingya duai kinong pelong ki la batai bekini ki jingya phla ki long jingya thu jingya shimen bat kim dei ki jingya thu medical kinong pelong ki la ong ba ka jinghen pat ba la le da ka drone pat ba bat gani ka jingwan pat ba ka pen I ye ka jingkiu jingya kermen mensim hapdeng ki briu Kilapan pauru ba ka jingya tli hapdeng ki balang ba jingya trailang bat ki riungen na nagalan ka de ka wei ne ka jingmi ba kongsan jongani ka jingyalang kinong pelong kila ai jingya ro iki volunteer ki balang bat ki borshnong bar kila ong ba ka jingya duai kanang beteng ling ba ki jingyalang jingya tli ha ka jila